Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor pibaro iklas bhai phi shiki khubor hakimat kimat. Ekang masham ya phasha shei khubor nakle ki benda chong ka Jylla. Kirunar ki bamla bantip kila khlong tu hadu arpu santali ki pipe ki badai naga scheme Jal Jeevan Mission. Balapan poi ya ka bam di Shakashnong Jorbil bat Hakashnong Langpur. Kenika jingklong tu jong kirunar ki pai kalawan ra ya ka jingkudu hakini ki atli ki shnong bat nalor kata ka scheme JJM bala penpoi chiki atli ki shnong kala kod hadu like lur tingka. Ka tenat penyai kali jong ki pulit ka Shillong Traffic Police kila yo lum arlang 20,000 ha ka badan kuna ya ki nongnya kali ki ba penkhen ya ka anya kali hadian ba ka tenat pulit kala penmi ya ka jing penmena bala khang ki kali jong ki rupat ba banta yit yong ban pendai siren berkiwi-kiwi ki jing mana. Shen ka sarkar kan sedang no ban lum ya ka census ha ka ba nadu ka shitarik uyayong aja pun riu hadu ka lai photrik unai lur aja pun riu pendap shwa ban lum ya ka jingdon jogit num yeng briu ha Kylleng ki Jylla berki union territories ha barok ka wekari kat ba ya ka jinglum jingkhen ya ka jingdon jogi briu pan an sedang nadu urempang araja apunyong kaniu ka longru kum ka jingpen bena na ka Ministry of Home Affairs jong ka sarkar pedeng ha ka tayo baladam ka Tornado Security Agency kala pelong ya ka passing out parade ha ka ba uba Ricky Shulai MBC ulalong kongsan kani kala long ha ka jaka ajing hikai lani ka training center kabadan hamau yong branch kidan rup khandai ngut khna kanthai bat shinrang kibala pendep ya ka jing hikai kabala ne saupusan sngi kanthi kala ja ka jingja ka basnosi ha ka ba ka we ki yen kabadan hamau kanro umshing block 3B basa dakakong penhun lang wanyang kala pulu bat julor lut ki jingdon jing embaro kabala ja ha ka mit chokan rutrip Kyllalyngkot arhaja apun riu ha ka por prash temen mien haba yadei bat kani ka jingja u MLA barim uba PT saukmi hadin balo yo jingtem ula lecha kani ka jaka ka baja kani ka jingja ban khmi da lagi jong ki khman bat ban no jingya rap ru da ka song pisa shagani ka long yeng ka balama ya kani ka jingja ka basusi ka hinyau trap achik national movement ha ka pratrip Kyllalyngkot araja apun riu klapin scam yekinong yalam jong ka marwet circle yekinong kit kam jong kani ka marwet circle kabadan hakaput bat ke Jylla Assam lapin scam da president ka seng uba lamprang kharbani ringkat ka jingsa khilang chong vice president uba mundhar uba lewens imsan bat kinoyalam na district ki bakanthom ya uba David Joy Khajaran uba sumar langlingdo bat ki wekiwe mentapan ya phashi Khubor nakaling ki benta chongkari shwa bak election chaka yingdor bar thaw an jong ka Tamil Nadu kan long hakabakut chong news nem ki kam san hima sima ha ka Jylla kla nang kiu stat berkaseng congress kala penkre penyakren ya kiwe ki seng san Pyrthei na ka benta banya trelang ha ka election Uraj Thakre ubolong unong yalam barang ba jong ka Maharashtra nav nirman sena ha ka singi palai ulakam baka culture ka basan phoklu tingka ka bala kalalong ka phang pedeng ha ka san Pyrthei jong ka Maharashtra nadu bala phia ya ka Shiv Sena kamdei tang ka jingkren ben ha ka san Pyrthei Henry ka de ka jingkeno ka balong pershabha uwe unong yalam ka kunhun ki samla jong ka Trinamool Congress ula sha keno bola pendik ya uwe u block development officer halor ka jingbam ya sngu jingmun ha ka bayade bat ki tender ba phera jong ka sarkar ya ka bala mang pisa na ka banta ki scheme shnai da ka jingpenjan san ryutli ki ding ganja da ki bor pahara ha ka jingkhanra ka barang shen sakumba laipho laktili ki ding ganja ki ba shongdor shispa sapusan klor tingka la penjulor no tang hapo shisngi ha ka sepa jhala district jong Jylla Tripura la yathu ki he sarkar ha ka simpalai ki shipai ki bai trelang ba ki bor pulit kila sedang biang ya ka jingkhanra persha ikile no ha ka simpalai ha ka Bilawar tehsil jong ka Kathua district Jammu and Kashmir ha ka ba we shipai la minsa manumala ha ka jingather kuli hapreng kileno barki shipai ha ka we ka jingja accident kali armut ki brio ki bakanthop yaw lingdo niam jong ka balang kila yap ha ka ni ka jaka kan ba we pat ulingdo niam ula minsaw jur ha Kunti district jong ka Jylla Jharkhand ongki he sarkar haksi palai
Ka Khunti district jonga Jharkhand kala sakhi ya ka jingkhang khardap ha ka singi palai hadien ka jingsha panyam jong nongyalam riulum pa paunam bat u padha raja somunda ya kani ka jingkhang khardap ha ka district barok away la khot belong daki seng riulum pa pher ka balakta wat ya ka kamai ka ji pat ya ka lit kawan jong ki pat ba ka enforcement directorate jong ka patna zonal office kala pelong ya ka jingkhanra ka bajur ha ka bayade baka jirsi thongkam sarkar ka badan benta bat ki kunhuan runar da ka ba shukor ya ki brio ki bakwa ban yokam ha ka baterwa ban thongkam thok hagitnan sarkar ba pher menta ban phashi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei u nong bishar ba kli du jong ka Iran u Golam Hussein Moseni AJ ula maham ba kanam don ka jing isin ai yakino ki basha kno baki don kti banyarab ikinong shun persha ya ka Islamic Republic kat ba ki jinge ki habaro ka wekari kila nangjur u AJ lo kno ba ka America ba ka Israel ki dei ki barang kti halendet jong ki jing persang ban penmi ya ki jing kulmar ba ki jinge ki pat ba ha Iran u President Donald Trump ulo ong ba ka Venezuela kala menjur bantiet tangi kimar balashna da kari America da ka bapenan kam ya ka pisa ka baka yo na ka jingete soskular umpnyang ka batmai balapenya da ka United States bat batai ru baka ni ka jing penbet kalong kum ka jingkala ka bakraw ha ka yo ka kot jong ka Caracas bat ka jingkentiu ye kinong shnamar kinong ram bat kinong shalan mar shabari jong ka America ka United States kala pentikna bakala yo ban kurup ya atli ki jhat haduriau North Atlantic bat haduriau Caribbean kuntup ya ka wege jhat kit umpnyang jong ka Russia bat ka wege jhat ka bamdanri kat ba ka Washington kala penjur ya ka jing penjari kendon persha ya ka jing khai umpnyang bean hakat han sengi ka sarkar jong Trump kala bu hikilenti ki badan lightly ki benta na ka benta ka Venezuela ka bakuntup ya ka jing shingan ka jing yo byang bat ka jing kala dakaba aidak baka jingdan benta ka United States ha ka jingsan shar ka khadar kan dangjalan but kanamdan kanu ru ka jingpelong khamklo ya ka election long secretary of states Marco Rubio u president jong ka America Donald Trump ulo ong ba ukwa ban pinkiu ya ka mangtengka shongari na ka benta ki shipai shaki iwe $0.1 trillion na ka benta ustam mangtengka araja apnyo da ka ba ong ru ba ka ni ka jing terwa ban pinkiu ya ka mangtengka kan pelong ya ka America kari ka basngai uwe unong trade jong katlan immigration and customs enforcement ka United States ula siat yap ya ka we kan thei ka ba lai punyos nam karta ha ka than chate lammi ngi jong ka Minneapolis kani ka jingja ka bala penmi ya ki jingtho ki ba persha bha na ki bor sansha jong ka sarkar pedeng bat ki he sarkar jong ka than bat kala penmi ru wat ya ka jinga kan an hakasan hima sima halor ka buitrikam jong ka sarkar u Donald Trump u Benjamin Netanyahu bade u mentrang ba du jong kari Israel ulo ong baka Israel kala khen kor shikat dei ya ka jinga trelang jong ka bat ka India bat ya ka jingkut jingmut ka jong ka ban job ikam le no kani ka jingkran jong u kalong hadien bola ya kran bat u mentrang ba du jong kari India Narendra Modi ling ba ka telefon ka Bangladesh kala sakhi ya ka jingkiyo ka bashir khai bha haki kamrunar house nam araja apusan ha ka ba ki kinthei ba ki khna kilangat ha ki jingsha thombor ba pher rai thok la pathai Khubor jong ka than ha ka sni palei da ka ba kadaw ya ki jingkhen kat kum ka jing a jong ki pulen tikitu Khubor ha ki mat ndasi khuble